Kali-kali ka Akashwani Shillong ka khubor ban pulido Elma Arwar. Kimat berkongsan jong ka khubor mentaka step ka laiterik ukala lingkot arajar arpusan kilong. On one bo maulong rim uminti rang badu kali unarin ramdi na kibuntli ki developmental project halong ba New Delhi mentaka sngi. Pentip katnat defense jong kari baladap bankier hadu khandai kilometer ki jaka kapu jong kari India bat Myanmar hajala Manipur. Kot jingalang uminti katnat kadap karyang jong jala Assam u atul bora ya ki he officer kali katnat banyak klen ya ki kam jong kinong rap jong kani kajala bat ya sha ke jingpun kre ban pelong ya ka Mega Games ka bandriu hawas chantels swig ka khubor ka babnya. Menteri yang baru kari Narendra Modi mendak sengi ka laiterik ukala lingkot ajar arpusan un play ki mau nongrim nak benta bun tili ki developmental project hanong ba Delhi. Hak ni ka sengi Narendra Modi un play ru hadu khat no spa tili ki flat ni ki yeng thamai nak benta ki long yeng ki baduk jong ka JJ cluster bat un IT ru ya ki shabi shakilong yo ya ka ni ka scheme Kerpang ha Ashok Vihar hanong ba New Delhi. Laban kedau bakane ka project snai yang baduk kade ka project ka badon jingthmu ban ai yang sa ye gitu kilong yang ki bomdon yang don sem jong ka JJ cluster khana bakini kilong yang ki nyok ban em ya ka jing em kumba em ki wei pat ki be ki biang lalong shadong bat ki nyok ru ye ki wei ki jinal kam ki bai le ban nyok na ka benda ka jing em ka ba ka jongki. Kari India ka radat bankier ya ka khaput ka balong hadu khandai kilometer bat kari Myanmar bat ka jingtre ya ka surak hakini ki jaka khaput kalaya shashad kani ka jingkier ya ka khaput hapleng kari India bat Myanmar kalong ha jela Manipur bat ya kani la pentip dak telat kampo yeng jong kari ha ka kaipot ka badang sudap election ya ka te ka jingkier ya ki jaka khaput ka balong hadu 8 kilometer la IT ha ka border road organization na ru banai rempang jong snam baladam la ban kedau bakari India ka doni au khaput bat kari Myanmar hadu 1000 pa sapulai kilometer kabayat na ka jela Arunachal Pradesh Nagaland Manipur bat Mizoram laban kuno ru ba ka jingte ya atli ki pilot project jong ka hybrid surveillance system ha Arunachal Pradesh bat Manipur kalaya shashan ka Tripura Legislative Assembly kan sesdang ya ka dorbat lang ka jongka kabalais ni nalu ka sipaw tarik ukalalin ko arajar arsan ha kani ka dorbat lang kedokot jong ka Tripura Legislative Assembly kenyatay ya bon kimat kibayade bat ka legislative bat ka administrative kani ka dorbar ka banlong ha ka sipaw tarik khatlay tarik bat khatsan tarik ukalalin ko arajar arsan bat kani ka rai lashim ha ka jingalang jong ka Business Advisory Committee bala penyat da ulampang ka yung dorbat hawain ka jela Tripura ubeswa bandusen menakasni melhag shitarik ukalalingkot arajar arpusan ya kani ka dorbat telang jong ka Tripura Legislative Assembly on sedang da kejingkran na ulat kani ka jela u Indra Sena Reddy nalu uban sa ajingkran halor kimat ba ka sorka jela kalale bat kumjuru ya kimat bayade bat karoy kapar na ka benta ka lawe jong kani ka jela kaseng san perthai jong kajala ka khon notap National Awakening Movement nikhnam kala penkre bha na ka benta banya aireng ha ka election MDC ka banlong ha ka arfoi tarik urempang arajar arpusan working president jong ka khnam uba Thomas Pasa ulayathu baka party khnam kala penkre ya ka ka election mentala asnami a da ka bakmi lenti baka ni ka election kan salong house nam arajar arpusau shosho uli working president ka khnam ulayathu baka khnam kan sawanra ya bun kimat ha ka por bakinyalap election ha ka bayre bat ka district council kajingya jobun tili kiral kila syakta da kajing reben palat ulo ha ka benta basyate jong kari kat kumbak khobor bala palat da katnat Indian Railways kidan hadu supply tili kiral hadali ki balas lam ban poi sya ki jaka ki balat mu balet namal kajing reben palat ulo bat kani kajing slam jong kini kiral kalalong hadu kumba san kinta ai show katnat Railways kala batharu ya kinong le jinglet lemba kiral bakin pet lupa ya ka latest status jong kiral ki jong ki haswa bakin poi ha ki station ki jongki khanang bansuk kalet kawan ke jongki kane ka Akashwani Shillong ka bolam shipi ya ka khubor
Menteri Ketenat Agriculture jong Kejala Assam Atul Bora ula penyat ya kejingalang kebedon kamba bat ki head officer jong Ketenat Agriculture Hajanata Bhawan Hanong ba geoti banyak ren ya kikam ki bayane bat ki kamrap kamrang ha kejala ha kini kejingalang layak ren ya bun kimat ki bayane bat ki kamrap kamrang ha kejala ki bakenthop nadu ban pinkiu ya ka Farmers Welfare Fund bat ki jing penterekam ya ki departmental scheme bat ki policy ki bayane bat ki longrem la ban kilo baka kamrap yang udah ubot lom jong kesok jong kejala ban nakalian kesok kejala kala simkia ban pinkiu ya kali ketenat ban nakalian menteri kali ketenat ulai tu bak kesok kejala kan sakot biang sakawai kejingelang hak hendai terik ukala lingkot arajar arsan banyak ren biang halor kali kaman Kajela Mizoram hinan kesngi kal ai kublai khatdu ya ulat kani kajela u Dr. Hari Babu Khamba Pamti upasyan unsa simti no kumulat jong kajela Odisha ya kani ka program ai kublai ya u Dr. Hari Babu la penlong da umenti rong ba kani kajela u laldu homa hakat ling sun jong ka lingpui hak bejengai ko balai pho kilometer e hanong ba aizol la ban kono ba u Dr. Hari Babu ula syakri kum ulat kajela Mizoram mentala kum balai snem san banai e ban nakalian ke jong u ula ai khublai kerpang ya kani kejela kama udon ke jingedai ke baya janbha bat ula ai ru ke jingkit bokit ruang bakani kejela kanang kiu shu ha kini kisnem ki banwan nakalian menteri rang ba kani kejela upu lalu hama ula ai khublai kerpang ya u Dr. Hari Babu halor ke jingno sinyang ke jong u ya kani kejela bat ula ai khublai ru ya u halor ka kam thmai ka ba un sakit sabak bat ya yu banulan yang yukjat syakani kejela ha kini kisnem ki banwan ka jingdi ya tiket na kabenta ka Republic Day Parade ajar arpusan bat ka beating retreat kala sedang nadu hin kesngi na kalian ketnak defense kala pentip ba ka jingdi ya tiket kanlong hasena Bhavan Shastri Bhavan Jantar Mantar Pragati Maidan bat Rajiv Chowk Metro Station na ka ba pili ya ka ID card ka papaka show ki ba kiladu banthit ya tiket na ka website jong ka anmantran.gov.in limba ka anmantran mobile app kador jong tiket na kabenta ka Republic Day Parade ka balong ha ka arndo tari ukala lingkot kan sedang nadu ka arpo tingka hadu sispa tingka bat ka tiket pat na kabenta ka rehearsal jong ka beating retreat kalong arpo tingka ha ka jing persang ban pengkiu ya ka jingdon ki hati ha ka jala Assam kalalong ka bajob na markat kum ka kaipot bala pentip baki hati badon ha kajala Assam minta kilapoy syakasan hajar praspa apu pratli nakaliang menteri rang ba kajala Assam uhimanta Biswa Sarma ulay tu baka tanat klau jong kajala Assam dang syen kalada pelong ya ka 11 population estimate ha kani kajala house nam hajar apsau ka survey ka bakhatdu ka bala pelong ha kani kajala kani house nam hajar khatnyo ha ka baka kaipot kala pentip baki hati ha uni usnem kidan san hajar nyospa khat kandai tili bat kabala keu house nam hajar apsau syaki san hajar praspa apu pratli nakaliang uminti rang ba kajala Assam uhimanta Biswa Sarma ulaong ba kani ka jingkiu jong ki jingdong ki hati ha kani ka jala kani ka jingtre sidom jong ka wildlife conservation jong kani ka jala ka Meghalaya Games ka bahan Rio ka ban Salong Shen Hawas Gentle Susik kala sakhi ja ka jingpeng khya ka ba shat na ka benta ka ni ka limpong ya lekai uba John F. Khashiyeng uba de working president jong ka Meghalaya State Olympic Association ulay thu ba ka sorka jila kala simkhya ba ban pelong ya ka ni ka limpong ya lekai ha ka ni ka limpong ya lekai undon halu absently ki jaka pelong jinglekai lamba life hotly ki accommodation value ba ka ni ka limpong ya lekai kanne hadu rusngi kani kalimpung ilaka kan sedang hak arpui teri ukala lingkot arhajar arpsan kebanyakan khulu bat kasngi jong jingyo jelapura jong ka Meghalaya bat ka opening ceremony kan long hawa ijer bat ya ka closing ceremony ne ka program pen ha perapat kan long hakiang nong ba juai nagaliang uba John Khashiyeng ulapen pau ya ka jing sokmen halor kani kalimpung ilaka ka balong shen bat ka balong ru ka rensan baki khun samla jong kani ka jala ki yo ban pin I ya kani ka sap ha kani ka benta kato ka khubor kalakot ka bawan chipi na ka studio jong ka Akashwani Shillong bat sakin diat por ngin saya so bat ka dari station na ka benta ka khubor khtin hindi bat bot pat sa khubor ha ka khtin pareng kani ka Akashwani Shillong